Lynti Diengphna. Haga kerteng ukpa, bad ha ukon, bad ha mansiem bakon. Amen. Ko Jisu beiet da kabas ngauret ngadam krup haki kejat badan buram jangme, ngakerpat me banman ma biki pop janga paro. Ngakuslai ken nakabenta kita ki pop, kam tam na marba ngalapen sngosi me, ubabha bad ubaiet Nadu menta wat lada ngadai ben yapru ngan num pen sngosi shu me. Ngan kam iet yame ban ki baro ngaterwa hame kani ka jingdwai pen biang na ka benta ki pop babun janga ngan buat ru yame halaka men siem bad hakata ka jingyat bashitam tam ka bamela yat hadu kalburi na ka benta janga unang pop ko kan rat tu pediang subha ya kani ka jingterwa janga kajaka ka baningkong laban ramya ujisu benyap ngiya menie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot ka jongme kajaka ka ba ar laban ba hau jisu ya ka Diengphna ngiya menie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka balai ujisu kulan ha ka bashisien ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka basau ujisu uyasham batla ka kme basngausi ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka pasan usiman kirani uyarap ya ujisu banba ya ka Diengphna ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bahenrio ka Veronica ka ay rumal ya ujisu ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bahenyo ujisu ukulan ha ka pa arsen ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bapra ujisu ukuren ha ki kanthei Jerusalem ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bakhandai ujisu kulon ha ka ba laisen ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bashipho la lot jubor ya ki jan ujisu ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot ka jongme kajaka ka bakhatwei la sanar phna ya ujisu ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bakhat ar ujisu yap halor ka Diengphna ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna ka bukhot ka jongme kajaka ka bakhat lai lapan hiar ya ka met ujisu na ka Diengphna ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kajaka ka bakhat sao latep ya ujisu ngiya manie yame ko Chris ban ibendan buram yame namar ba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhot jongme kukpa jungi
beneng kan long ka bakhoy ka kateng ka chong me kan wan ka hima chong me kan long ka man chong me ha ka khando kumba beneng to ai ngi mata ka ching bam chungi ka bahala ski patu map ngi ki ringkang chungi kumba ngi ma bi ki pales ni wingi wat ya lam ngi sha ka ching pun shai henry to pala ngi na ka pasniu amen kublei ku maria ka badap ta ka ching ai ai try don pat pha la kur khu ya pha nap teng ka kan thai pala kur khu so ka po chong phao jisu ku maria ba khoi ku me chong blei to dwai na ka banta chungi kinong pop banta ba hak por ka ching yap chungi amen ka buram hau pa ba hau khon ba hau man sem ba khoi kumba kala long na du mining kong kumju manta ba robor junam la junam amen ku try to isin ayengi to isin ayengi doing it way ku belay mila siu spa ingi daka Diengphna ba daka snam chong khon chong me to ai bangin yo kar hai ya ki so chong ka jing pen em ha ka jing em kristan chungi ka ba man la ka sngi daw grace to try chungi amen ha ka teng